te halo prolog te gane gade tangka video te gane ga jingali kalong gumne hangni ga jingali kalong ba so pa persailem yanga akwa ban tip long ne em ban bam snam lani do snam te hangni kalong ba akwa ban ïathuh phi kat kum ka Bible te la dingi lech hangni ha ka Bible ha ka testament ka barim hangni hali bitai ko slong ka bashi pau dukot ka bakhat ar ko ong ba ka jing im ka do ka shong ha ka snam te namar kani ka daw ka jing im ka shong ha ka snam te ka long na em ban bam ya ka snam lada ka jing im ka shong ha ka snam tingin na pe ha ka Bible hi ka ïathuh khana bangin so tho hangni uplay u hukum ba dai ban bam snam ka pan i ya ka jing im ka dai ka jong uplay lapron kam ya kasnam haga jing knie nakabanta ka pop namar kani ka daw uplay u klamsha ban bam ya kasnam namar ya kasnam lapron kam nakabanta ban knie ya ki pop jongi la san rej ka kasnam jong ki marat nakabanta ki pop jong ki Israel menshwa henry hakaba mentapat ngin sepej hadin da kasnam jong no la san rej ba ma pi ki pop jongi te ka Bible ko ong ba kamsha ban bam snam te hangni ko ong ba ha Deuteronomy lanong ba khat ar khot ka ba ar phulai ko ong wat bam ya ka snam namar ka snam ka long ga jing im te hangni ka Bible kamsha ban bam ya ka snam haga kitab ka barim te haga kitab ka pathamai pat ko ong kumno te ngin sa page hadin te ngiu i hangni ba ha ka Bible kamsha ban bam ya ka snam te hangni ru ko ong ba wat bam ya kasnam namar kasnam kalong ga jing im ki Israel ki day ban pen mi lo ti kasnam naka marat shwa ban bam namar kani ka daw ladangi kwa ban bam ya ka do ngi haban pen mi lo ti kasnam nang ta sa bam ya ka do te unum lele shu namar kani ka daw ngi haban so thu hangni ba ka Bible kamsha ban bam snam te ina pech hangni pat haka kitab ka ba thamai hangni kitab ka ba thamai kam dai ka barim hangni te hangni try piso tho ngina pej hangni haki kam apostol kala nong ka ba khat san ka khot ka ba ar phau hadu ar pokhandai ki kristan ki ban ning kong haka Bible kane ka de haka kitab ka ba thamai kam dai shu kitab ka barim te hangni ki apostol ki ong ba ki kristan ki ba kirna kasnam hani phla ban pule handrei ba bangin ngin tho shaki bakin yakin dia no na kajing bit tengit ki blai thau na ka baklem bat na ba khruaj ka theu spang kita ki ba penmi ya kasnam bat na kasnam de te hangni phiu iba kamsha ban bam snam namar ka ong ba ngi ban kir na kasnam banam bam ya ka te hangni phiu iba ka kitab ka ba thamai ru ka ong bangim de ban bam ya kasnam kam de tang ha ka barim te habanga ïathuh ya kene kam dei banga khang yanu ki bakwa ban bam ya kasnam ai kin bam hanre ka Bible ko ang bangim dei ban bam te lada phikwa ban bam te phila ban bam nganum khang lene ka Bible ru kanum khang ya gitu ki bakwa ban bam hanre ka ang bangim dei ban bam ladangi dei ki Kristan ladangi bot kat kum ka Bible te ngim dei ban bam te ladang ngim bot kamut ngim dei ki Kristan nga try namar ka Bible ko ong te hangni nga try ngi dei ban so thu ba ka Bible ko kam sha ban bam snam te ngin lej biang hangni ru khna bangin so thu hangni ru haki kam obstor ko nong ka ba kharsan khot ka ba ar phu khandai ko ong kumju ba phin kin dia no na ki e ki balak kini na ki blai thau bat na ka snam bat na ki e ki balak kharwaj kata ka theu spang ka jing panya pe ki marat ka balak kharwaj te hangni ka Bible kamsha ban bam snam but hangni nga try piso thu hi la ri philej pule ka dei ka kitab ka pathamai kam dei shu ka barim hangni te ka Bible hangni kamsha ban bam ya ka snam te la phi ong banga khang ya phi ba phenum bam snam em kam dei kumta ngam khang dei nga shu thu ya ka ka Bible ko ong lane ka ïathuh te phila ban panjit lane ban sa thu hi ka ne namar bangala pan i ka ne ka pan i ba ka hukum ba onum bam ya kasnam ka dai tang ka hukum kitan rai ki jiu em kam dai tang ya ki jiu lada ka dai tang ya ki jiu
te haka kitab ke bathamai te dan kam syu ban hukum handre namar ba kam dei tang ya ki jiu handre ka dei ya ki kristan baro kiba nadu ka por jong ki apostol namar haki por jong ki apostol kam theo shu tang ya ki jiu handre ya ki gentil bar ya baro ki breu te hangni yang trying ha pasong thu haka kitab ke bathamai kam theo shu tang ya ki jiu handre ya baro ya ki gentil ne ki jiu te hangni iba kam sha ban bam snam te la da phikwa ban bam phila ban bam nganum khang ne onum don ba khang handai ka shulong ba la dangi nge ka Bible te ka ong bangim de ban bam ya ka snam namar ka snam kalong ga jing im te hangni try piso tho namar ha ka ne ka testament ka bathamai ngilap ya ka ne ba kam sha ban bam snam omdai ha kitab ka barim te la dangi lap ha ka ne ki ar bro ki jaka ha kitab ka barim ngilap ba kam sha ban bam snam bat ha kitab ka bathamai ro ngilap ba kam sha ban bam snam te ha paso thu hangta hangno ba bangin nge Hato ngin nge ka barim ne ka bathamai ka ongkum ju te hangning right nga try ha paso thu hi simet te hangne ka Bible ka hikai ba ka snam kalong ka jing im ba day ban bam te ka balang Kristen ka baningkong ka but ya kani ha ka Bible namar kani ka daw kim ju bam ya ka snam te hangne trying ha paso thu hi but hangne pat ko ong ba ka balang ka baningkong nilane nadu ka por jong ki apostol ba ka kikir na ka ba bam snam kikir na marla tho hangni ha lebitai kos ne hani ha hakikam apostol nong ka bakarsan ba day ban bam ya ka snam te hangni trying ha ban sang thu hi simet tadangi kwa ban nge ka Bible te ngi ha ban nge te lada nginam nge te nganam la ban khang re ka shulong bang ha ban ïathuh kat kum ka Bible hangne te hangne phi lada pyllait puli hangne ha lebitai kos nong ka ba khat nyor khat ka shi phau do khat wei phin yu I ba ublai sha ban bam ya ka snam te phila ban lait puli hangne te ngala pan I kani ka khot Bible te hangne phila ban lab ba ka Bible kam sha ban bam ya ka snam te hangne ru ba phiu I ba ka Bible kam sha ban bam ya ka snam te phila ban lait puli hangne ngala pan I kani ka khot Bible te ngatrai pisang thu ba ka Bible kam sha ban bam snam ha kitab ka barim te ha kitab ka bathamai ro kam sha te ngatrai pisang thu hi ya gani bat hangni pat ka ong ba shwa ban bam ya ka do ngi ha ban pen mi shwa ya ka snam daning ha ban shat bha hadu ba kanum sa shu ka snam ha ka do nang tang ngi sa ba te hangni ngatrai ka shai namar hangni ha Hebrew ka snam kalong hangni ko ong ba bat kat ba kum ka hukum ngala ban ong ba ya jan ki bro la pen khuj da ka snam bat klem ka ba pen mi ka snam onum don jingma ti hangning so thu ba ha ki por man shwa la pen mi da ki snam jong ki marat ban pen khuj la ne ban ma pe ki pop jong ki Israel henry hang ne pat la ong ba la pen khuj da ka snam jong u Jesus Christ hi ban ma pe ki pop jong I te da ka snam jong u Jesus Christ la ma pe ki pop jong I te namar ka daw ya ka snam jong ki marat man shwa la ai ban penyesuk na ka banta ki pop jong ki Israel henry man ta par la ai hangi da ka snam u khun long prot jong play u badai hi u Jesus Christ ban ma pe ki pop jong I te hangni namar ka daw ka snam kalong ka ba kordor kalong ka jing im te ngin ka Bible kam sha yang I bangin bam te hangni trying so thu te hangni pat ki ba bam snam ki long tang ki kine uthlen ne purjong mach lene ki vampire te hangni ki long ki ba bam snam bat ki ba bam snam te ngim dei kita ki vampire lene ngim dei kita ki thlen lene kita ki mach ne ki purjong ki ba bam snam ngi dei ki breu te hangni try episode thu ya ka ba ka Bible ko ong ba kam sha ban bam snam te ngam khang you know la phi ko ban bam phla ban bam nei nga shwa ban shil ne sam shapi kat kum ka Bible ba ka ïathuh hang ne ba kam sha ban bam snam te nga try episode thu te prolog kane kala kut ka video ngi sa siam pas ko pat ki video ha ko ka por ku ble shi buni phi ki ba pe ne ka video te ki dang don sa ki we pat ki jing kli ya ka ba ngam pat jupap le nga sa jupap suki ha ko ka por